Yeroi try sai sin pat ngai ke blei pi paro ha kerteng ke badan bor ke jong try te kani ke kubor ke dei na ke benta jong kitu baro ki bala kersian ye ki seng riulum nganam ong bakani ke kubor na ke benta jong kitu ki kersian ye ke BGP bat ke NPP namar kembangi baro hi la GE na kuwi ke por sya kuwi ke por ba ka BGP bat ka NPP kidai kiba pensitom banyak ki kristan te ngila yu ihi dala ki khmat hanre bon sin kiba bon kim shim la yu i wat haba ki don ki khmat kiba yu i te haba ja kini ki barok khot te nga ong ye phi kiba kristan ye ki seng riu lom da ka do not ka basngur ka ba khoj nga ong ye phi wat nom sngu ba be namar phi phim shim la shukor ya la de lamne phim shimla shukor ya ublay lamne phim shimla shukor ya nu ru re dapat donut ke basngur phila ya jit ya ki seng riu lum ki jongi te haba phila penjob ru ya ki bat haba ki shat kala ya phi ngo ong ye phi wat nom ki khuslai lamne wa nom tem ru ya ki namar dak ka ba phi tem ya ki ublay unom bishar ya ki dak ba phi tem phi kho ya ki dak ba phi kren da ki tien ki bomlong ya ki kamot ublay unom yo ban bishar ya ki namar phi de ban tip ya kani ka wei bakat ma kamde ka jongi ka de ka jong ublay te hanrai ka ka bangi don kam menta ka long bangin penrit ya la de hakmat jong ublay ngin duwai hakmat jong ublay balada ublay unia le ya ki hatu ki la mo bakin ya le ya ublay phi de ban tip ya kani ka wei balada dang don hi ki brio ki ba i hok ya ublay ha ka rikasi ka jongi kinom la bakin le ka bas niu yang ki kon kristan ringin duwai na ka benta ki wei pat ki jat ben riu ki basha ka wei pat keri ki ba mane dem yo blei jongi uba embat uba shisha ka jingsha le ben ki kalong shaba palat te hanrei na ka benta jongi ngi de ban duwai namar nganget hakari kari khasi ka jongi te kinom not hi banya sho banya tet banya penyap banya pen mi snam yangi nak benta kerteng ke jong utrai namar hang ni dang bon ki ba ye yo blai bat nganget ublai udon rengkat hakaliang ke jongi namar kata ka bangi don kam ngin duwai nak benta kitu ki basha le ben bat yakini ki brio wat nom tem yaki wat nom kran sne yaki sepet lada kim kala ka ba mut ublai hi un sia le nak benta ke jong ki hanre lada phia bon nia palat phia tem phia tla yaki ublay unnom ya le dal le ru em namar ublay ong kurkhui ki batem namar kata wat nom tim wat nom krens new ki knang ublay unyo ban ya le hi ya katma ka jongi ngai ngo ublay ngade ka breu ka ba ngam ju don ya kata ka mensim jo jing shepting lamni ngam ju pen bon ru i jing khuslai hanre ngawat ki la kelenti ban pen bon ha ki jing duwai pen bon ha ka ban pen sngo bahai ublay te ublay unom sya ba mano ban kta ikte ki khon ke jong u namara da ki kta yangi kamut ki lakta ya ka pelok mat ke jo trai te la da phikta yo trai ka bainong ka de ka barem ha te na ka menta jong phi ki belai kersian na ka menta ki seng riulum wat nam sngo khuslai da le ru en ngin duwai ublay undon ha kaliang ka jongi tang ka wei ngong ye phi sange no ka tem sange no ka ben sange no kaba pikran ki kitien ki bas niu nama utra nam cham sngo bha ba onam sngo ru i ka jing duwai ka jongi nama da ka jo ka shintor ni duwai da ka jo ka shintor hi ni tem tukum no ublai ula ban ju bab i ka jing duwai ka jongi de la da phi duwai plus nang ta phip kran sniu ru em hang ta kan ublai sa ju bab yangi te ublai un kur khu yangi baro lang un kur khu i ka jat ben riu ka jongi wat nam khi khuslai ublai udon ha ka liang ka jongi to bleu ni obat kurkhui philang paro yaro itrai